Kasengsan pertai ka balam khmat ek sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA ka National People's Party NPP hadin katukan ni kenta bala sapriang ka khubor ka bede ka jingyo group pisa ki brio ki bana katanat election janga jala Arunachal Pradesh kalamish khmat banpen skau ye jing persha alor ka jing don jing ki brio ki ba pershangon pen yaso yakate ka khubor badu menteri rangba ka Meghalaya badu national president ka NPP ukonrat ki sangma Hagasau tarik jong yayong arjar pesau ki flying squad bat ka static surveillance team jong katanat election juga Arunachal Pradesh ki bala penyang ye ki kerdap talasi Hakanubari checkpost longding kila yo ban kurup adu shiklor arpsan lak tingka ka pisana ka kali Fortuna ka badan yu registration number AS01ET 5252 ka badai jong hash Vardhan Singh Ubadi Executive Director jong ka Badri Rai Company kabayat na dian jong ki kali ki basandran yu menteri rangba ka jala Meghalaya Konrad ke sangma hawa pensyaya kani unong ai kitien ke NPP pa Himalaya Msyang Pliang uloong baka kali ka basya bat bayo grup pisa kamdi satya ka kali ka balik lang baru menteri rangba ka jala namar hagajing talasi kali Hakanubari checkgate da ka FST SST bat ki pulit bat ka kali menteri rangba baka kunon jong ukuntup ki kali pulit papahara kila sya talasi barum syamlalap AA Satyanaki nakaliang ba Himalaya uloong ru baka seng ka banjur baka kali bayo kurup pisa kamde satya ka balik lang baka kunon jong menteri rangba ya kabala pensisyaru daw superintendent na pulis ka Longding shushu ba Himalaya uloong ka seng kam don jingtep AA ya ka ni ka jingjia bakuntup ki kali bukurup pisa tad hadian balami ki kubor hakilat pathai kubor Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot akhya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Nila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngin ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke ampnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila banyo na eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhaw ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khaw ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhaw 45 Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya